Kikubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi taka Frank Motors, the all-new Altros. Now, with more exciting features. Ka any ride, ka app ban book taxi bat bike, ban pensuk ya ka let kawan katkum ka jingdon kam jongpi, namar bangi nyokor ya ka por jongpi. Download ya ka nika app naka Play Store. Ka IZ Group of Institution Bangalore, kadai ka college babatam na banta ka jingpuli nursing but paramedical course, hospital training, kniyo scholarship but 6% ka kam, haki hospital bahedo ha India but shabari. Na banta ka jingpuli ka jingsiyo ka baret but pila ban let puli da ka education loan. Pila ban chukol ha number khandai nyo saw san rio pranon lani khandai pran rio license an riway khandai pra. Hatu pikwa bagi janjong pikin kuit bah benar kam daka Oswell su hila ban yo na barok kidukan ka jingram ka bai penut kam ya ka kali ambulans ban kit ikinong pang na civil hospital Nongstoin Shashilong kala pelong ya khasi students union Nongstoin circle bali kendo bat ka district medical and health officer jaka West Khasi Hills district ka Dr. S.A. Lingdo ban pen sngau halor ni ka jing ka baki pat ba ki kendo layo jingtep baka baiket ikinong pang na Nongstoin chiru Shillong kelakot hadu lai haja tengka kabalai hap dor bat kabai wai yaki kali kamai kaseng kalaya keren ru halor ka jing bom pat rekam jong kap oxygen plant ha Nongstoin civil hospital kabala plien nadu usnam aranjar puai bat kumjo kaseng kala kentu ya ka DMNHO ban sim kya halor kini jing baki pat ba kia kendu kemat kebenkong tadi halor ka jipelak kam ka berangshan timba ka office joka district medical and health officer di nakaleng jungi ni la tentu di pakajing tu kam tunjang dan bej yirti katkum ki badai ban yo hok ya kakam di dan skiwi kimat habri ber ka oksigen plan kabala pli na du usnam arjar kuwe ndrai adu metap mene kampan dadan dak satya eru ban ketrikan ka ti kani kalong jing sadin kabal dan kambah marki bebun kinong pang ba kidong kami ki oksigen ki haban kit nanong sta solution ti nakaling ko jungi ladawa ban ketrikam no ya kani ka oksigen plan kabala pli adu usnam arja apwe ti hab kabade bat ka pai ambulance ladan shibun ki jung juar ni ki pai ba baka pai ambulance jung ka civil hospital bangkit kinong pang na Nongstoin hidu Shillong kadi lah hajar ka kani kala yar kador pat ka pai wai jong ki kali kamai ki kali reserve ki ba le nang ni Nongstoin hidu Shillong ikan kata shibun kam tam ye uduk usuk ubawat jingrap ya ka koi ka kia ling ba katanap ka koi ka kia jong ka sarkar ti hadin bala ya kendu pada district medical and health officer ila jubab pada ilong ba jing tukam tunjang dan dai hop kat ki badai hop ban pas ya kar tentes pada ka personal interview di habai kedai pada ka oksigen plan pada ka pai ambulance nakaleng jui ilong ba insa forward syai EMS jong ka civil hospital di badai pej ya kani kakam